ban rakhi yo bana joka National Road Safety arja apusau katna District Transport Officer jonga East Khasi Hills District hagajing lang ringkat berki board penyai ke district lambat ki pulen kila pelong ya ka awareness program berki nongnya kali ya gani ka jingrak he yo bana joka National Road Safety aja apusau la pelong mentang sengi ka khat artering hadu ka khat lai tering mentau bana Rymphang arja apusau but ya gani ka awareness la pelong ha Shillong Police Reserve Thana Road Shillong Hakiri skill adan lang UDTO ke East Khasi Hills suba arhing president kidongnya kali sarkar uba vis inle badu president ki taxi driver banasor bana khapsor kumjuru uke ki rochal badai upulit nagatanat penyai kali Namar kajing penjabo ya kajaka bakinong wan jungo kai Pyrthei hakaba kim yo issue ya kajing itna jangkawa umyam ka executive committee jangka dor balshnong mau yong rem kladap bandrai bandem sha shu manshong di jingdi hamadan harendang brio viewpoint kani kadai hadian bakinong di madan na mau yong banaki wei pat kishnong kila thmu ban sedang di jingdi biang harendang brio viewpoint kabarang hap hapo uput sam jangka shnong mau yong Halo kini kalau don ka jingyanya hapreng kinong di madan bad urang ba ashnong. Kinong di madan kilapen pau ba kelas sedang bansyong di madan house nem azaka kandai. Bad hadin ka lockdown kila haban mi shwa na kini ka jaka kum shibenta ban burenti ya ka jing tha jong ka sarkar Jylla. Kilapen pau ba hadin ka lockdown ka dor ba ashnong kilapen mi da ka hukum bandem sha shu bansyong di jingdi da ka jingkam ba kani ka hukum kalami na ka Meghalaya High Court. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nartiang Area Unit haga khat artrik Rymphang arja apusau kaladawa ya katanat jong ko kya jong sarkar Jylla ban kentiu shaka kardan Community Health Center ya ka Primary Health Center ka badan haga shnong nartiang haga dor khas ba ka sengala IT shaka menteri ka kya jong sarkar Jylla ka Dr. Mezel Amprilindo kala pentib ba yakadi ka PHC rashna house nem 6000 khnai spa sanpho minba ka Jylla Meghalaya kadang hap po ka jingsan shar jong ka sarkar Assam bala kantiya ka shaka kadan PHC haubnai risau arhajar iwei ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Naumasong Circle kum shibenta banrat dingkhong yaki kam sneu bat khamtam e ya ka jing sneu bat ka jing porstet bat ka jing krni jong drugs hakamia jong ka khatwei tering matau banai Rymphang kila yo ban bad ya we ubrio ubakai drugs hapo Naumasong lum shiam la kem yo ni ubrio bakai drug bat latip kerteng yo kum kraw kharpran ubakam yala de ba usyong usa hakashnong nongra bat ulawan daka kali alto kabadan yo number ML not sun X nyolai nyopra nakaliang jogir khot jongka FKGGP kila yo ban group laitali kitendong barit bathab drugs bat kawei katin golden kabadan kendiat u drugs bat nakaliang jongka seng hadin bakala yo ban kurup hangtu hi kila the hamadan yo drugs bat sa the pat daka hasurong kasunjuk kisan shnong jongka thain nong ko lo haka khat artri Rymphang arja apusau kila leiban IT daka jingtho haka Deputy Commissioner jongka East Khasi Hills District ka kong RM kurba Halo ka jingya joki drok ki bakit palat put haka pon minmit lingba ka jingking umyam umrenja ka surok ka bapoy sa Shillong Airport Kishnong ki bahab hapo ka shatri jong ka sanjuk ki kenthom ya ka shnong mauset khnam umrenja ka shnong nong ko lo ka umpro bar ka shnong madan maukhar Kerkum ka dor khas bala IT haka DC kilapen pau ba ka jingya joki drok ki bakit palat put lingba ka ni ka jingking kalawan ra ya ka jingjulor jong ka jingking balada kani ka jingking ka duno karwan ra ka jing e ka bakraw ya kinong shong shnong namarba kani ka jingking ka dei ka bakong santam na ka banta ki shnong ki badan haka thain mauset khnam Kishipai Border Security Force kiba ap pahara ha khaput jongkari India bat Bangladesh haka shnong Muktapur West Janti Hills District Kila berngam mensiat yap ya Dr. Seibok Lang Buam ubadai officer in charge jongka veterinary dispensary haka shnong Muktapur Karkum ka video bala sapriang hakransan jongka social media Dr. Seibok Lang Buam la keno ba armut kishipai BSF kibidang dei kilangrut kiba ap pahara hakaput kashnong Muktapur kila bat ya hakapor khat arlala san baji no paisgi haka khatwei tri Rymphang arja apusau kat baw dang thmu ban lek khwai dok khana wa kabadan hakaput bat kari Bangladesh bala keno ru ba udei unong Bangladesh amdei unong India Dr. Seibok Lang la keno ru ba kini kishipai BSF kila keni ru wat ya ka mobile jong hadin baula ring video yaki kat ba kidangnya nia pat persang ban lojbor yaki sapti phong jong pat berngam ban patrong yu sha mauput bat ban siat penyap yu
Shu lai thu ha kum kan ikapo lawan ban lam ka men ar kami jong u bat ka wei pat ka long kami ha ka ba kilayania bat kishpai BSF halo ka jingle don bor persha yaw new doctor ha ka ba yade bakani ka jingja u new doctor sei bok lang la mudoi da ka ejahar persha yakidi ki anut kishpai BSF habuk tapur apus ban shimkhia halo ka ni ka jingja halo ka ni ka jingja ka Meghalaya Veterinary Service Association apex body ha ka jingalang kerki jongga Central Executive Committee kala penramjur ya ka jing takti jong kishpai BSF ya para doktor ubay trelang batki ka association kala dawa na ki BSF baki deban panma da ka jing tho bat ki deiru ban kular ban nangni shakhamat kidem penthut shu iki weki brio ka Andhra Pradesh kalawan ha ka kerdan ka banengkong ha ka jingla ban no senyang na ka banta ka Bharat Joro Yatra jong Rahul Gandhi ka Andhra Pradesh ka no senyang iwei point not arklur tingka na ka banta ka East West Yatra ka Rajasthan kalawan ha ka kerdan ka baar bakla no senyang prapan riu laktam lait nang ta ki bala no senyang Khambun kedika Haryana ka Maharashtra bat ka Karnataka Menteri Rong Ba Barim jong ka Maharashtra u Ashok Sankarau Chahan ula pet no na ka Seng Congress bat la resign no na ka jinglong MLA jong u bat ka don ka jingakren baki wei pa kidogalam jong ka Seng Congress ru kin but lang ya u Chawan ula pha da ka Shithi resign jong u sha u president jong ka Seng Congress Maharashtra u Nana Patole ka Congress Maharashtra ka don hapadeng ka jing namar ba dang ha ka khatsau tri ukulalangkon u menteri barim jong ka sarkar padeng u Milan M Diora ula mi na ka Seng Congress bat ula penyaso bat ka Shiv Sena ka bayalam daw Eknath Shinde kat bau MLA barim u Baba Zaudin Siddiqui lalit ben penyaso bat ka Seng NCP ha ka jingkran jong u ha ka singis dang jong ka dorbar thawan jong ka Karnataka ulat jong ka Karnataka u Thawachan Gelot ula ong ba ka Riti Sinshar jong ka ri India ka de Nyam jong ka ri India ula ong ba ka constitution ka Kranshai ba ngim dei ban penyapai ya ka ri khamtam ha ka por election da ka ba penankam ya ka Nyam ni ban penyap he judgment rio bat baro ki de ban sngau thu ba ka Nyam jong ka India ka de ka constitution bat kam dei ka nu ka hu Nyam Ndungut ki MLA jong ka BJP ha West Bengal bakan thom yaw nong yalam jong ka liang persha u Sivendu Adhikari kila sha suspend bat kimla ban shimenta ha kan ka dorbar telang ka bamenta kila sha suspend dei hadin ba ki penthut ya ka dorbar ha ka jing persha jong ki ya ka jing kan at ka balaja ha sandesh khali ki MLA ka BJP kila wan rong ha yeng dorbar da ka kanhun bat ki phongru da ka sapti ka badon ya ka jing tho penram ka balong persha ya ki kendon an Namar ka jingthmu jong kinong rap an pelong jing khi ha ka khatlai trik Rymphang ha Delhi ha ka jing khi ka baki khot ka Delhi chalo march ki pulit kla penjari da ka section 144 CRPC ka bahadu live house ngin ter ka ba ankut tat hadu ka khat art trik jong banai leber la penjari da ka section 144 CRPC namar baki pulit kla yo jingtem baki nong rap ki dan jingthmu ban wan da ki tractor jong ki hanong ba Delhi bat baki thmuru ban thau jingkulmar Kajapan kala penyap haduk khatsau hajar teli kisiar hadin bakala sang sapriang ke bird flu. Kibor badai pen dekmi kala pentikna ba ka jingpang kala stang na ka weka farm risiar. Bat kumta kala penyap lun yakisiar ki badan hak farm bat kintab yakish ki jaka ki bajengai na ka jaka sa brio. Kibor sarkar kala yo jingtip ba ka di ka jingpang ka donru hakikat san teli ki farm ki badan jan kot saulak teli kisiar bat amsha shu ikini ki farm ba kindi yakisiar ki jongki. Kasan Pyrthei Pakistan kadang kulmar thlim namar ba amshim lala ban thau sarkar hak election ka barang shudam na ki arspa andrup sabdali ki constituency ki bala dap nyau shispa angot ki bala job ki ki kertong shimen bat khambu na ki dei na ka Seng PTI hendrei ki hab ban yakhunno kum ki kertong shimen ka Seng ka ba job khambun ka dei ka PMLN bat menta ka PMLN kadang yakren bat ka Pakistan People's Party ban ya thau sarkar lang Hendrai ka jik kalong ba ka PPP ru ka kwa balada ya trelang dei ban sa marshiteng ya ka shuki menteri rang badu bat hadu menta ka PMLN kampat la ban shimrai ha ka shiteng senya jong ka sngi ublei ki shipai Israel la krwit ting harafa bat haki benta jong ka Gaza bat ka jingyak brio la palat ya ka shispa ngun ki shipai Israel la yo ru ban pelat im ya arngot kinong Israel ki bla sha ra bor haki Hamas ha ka jingkhandra ha Gaza ki shipai Israel kla yo ban kem ar phongwat AA kileno Hamas ka jingya brio ha Palestine nadu baka Israel ka stang ban herthma menta kala kot shaka ar pupra hajar ngotam bat ki ba mensaw pat kumba ndu punyam hajar ngotam
Kylleng bishar hakatar kala pelat no yaki prangut kisipai bala syong that ke India ki bala syak set patok hakatar. Berok prangut ki kisipai Navy jong ke India. Nyanggun kilawan pai no se India. Ke sarkar India kala yaro ya ke nikara jong Kylleng bishar ke Qatar. Kisipai bala syong that ke India kala syakem hakatar hau risau jong usnam ar hajar arpuar. Bala keno baki dei kinong sentiat jong kari India. Kinong tauan jong ka United States kala dawa na President Joe Biden ba umde setia ban itu ya ke election bala pelong ha Pakistan tad hado ban adab ban tokit benia halo ka jing keno ba kadon ka jing bam yan ben. Ke US kala keno ba kadon ka jing le don bor hakaba wat dikilat patai Khubor ru amshim la ailat setia ban lung Khubor hakapor election. Kum kadak ka jing rakhi ya ka jing dap sausan snem jong ka jing job ka jing ki Islamic Revolution house nem 6000 khandai spa nyop khandai. Hakas ngi ublay jong katayo kipat ba klam mi sya surok ban yai rali kup kadak kajing le kemen. Hakate kajing yai rali lawan mana shimenta da ki he sarkar ki he shipai bala sedang ya kajing yai pat ba naduk kapor khnai bjim stem haki 6000 saus pa tali ki nong ba bat haki lai pusan hajar tali ki stong hakeleng ki benta ka Iran. Hanong ba Tehran ki pat ba kilam mi na ki khatlai tali ki jaka ban let yalum lang ha Azadi Square hakaba u president ke Iran u Ibrahim Raisi un ajing kren shaki pat ba. Ke sarkar Myanmar klapin mena bakalawan ra ya ka an ba borok kisam la kan thai bachin rang ki deban rong shaka kam shipai. Ke sarkar ha Myanmar ke de ka sarkar jong shipai. Ki shipai ki sanshar ya ka Myanmar na do ba ke kini no ya ke bor sanshar ha Rymphang ar hajar arpuwe. Kelawan rakyat ni kaan namar bah hakiti kniat benai beralej kisipai kela syakram hak jinga kun bat kikin hun le no baper ki badan ha Myanmar. Kisipai kela penbena babarok kisamla shinrang ki ba nadu khat prasnam hadu lai pasan snam kerta ki dei ban rong syakam sipai. Kat ba kikin thai pal ashim nadu ki badang khat prasnam hadu ar punyau snam. Bar ki dei ban trela kumnu ar snam hakam sipai. Kisipai kela penbena basyan kisah penbena pat ba ya kajing tip ka babenia halo katai kaan. Dikitu kilogi Khubor hakimat kimat mentasngi. Khublai.